yeng kasyari jong kenong ba England. Kedang pensngap ya ka mukaduma syapang kaway ka jingjia ka basngau per bha. Ha ka baladan uway Briew ubala Injek da ka Snam jong ha ki bam kidi ki balabo ha ka yaw di lang ha ka thain sep ngi jong ka England. Utay Briew ubala kerteng lioi elgarib ula sya palat jamin no hadin ba shim lalap ay syapang jong ha ka ba ula le biang ya ka juk ka kam da ka ba ule hadu laisin ula Injek da ka Snam jong ha ki bam kidi bat ula le ya ka te ka kam men ha unailar men syam Snam. Dang shen ke kasyari jong ka Islesworth Crown men ha ka sngi baar kalapan da ka CCTV ha ka ba la yoi bau Eagle Rib udang rung ha ka Tesco Express Little White Rose bat ha ka yaw di lang jong ka Sainsbury kabadon ha Fulham Palace Road ha ka thain sep ngi jong ka England ubala ra daki paket badap daki ternia Injek ha ka te ka CCTV kalapan ba utay Briew ubala don lai penyaw Snam ula thiet bam kum kiso apples ki paket basong sier bat ki ternia Injek men ha ka arphau santerek nailar men syam Snam. Hadin katay ula yaj sa sya ka waypat kadukan ringkat bat uternia baar uba ula daj daki beniat jong la yoi yaw elguri ba ula rung ha kidukan jong ka Tesco bat Little White Rose ha shwa ban poi ki pulit ha kitay ki jaka ban lap ya katay ka jingjia kala jia ha pedeng ka nyaw baje bat pra baje menmet kat kum kapor bala deb record ha ka CCTV elgurib uday ubadang persyang ha ka kam jong uba penyat yala ka jong ka kam jong kum unong ay jingmut ban seng kam Lajong. Katay ka yaw kala nang hadu £500,000 namar baki haban beradlot ya kitay ki bam kidi balak le lang bat ka Snam jong kitay ki nong di dukan ki lapha ki nong thet jing thet ha katay ka dukan bakin mi no bat ya ki jing thet jong ki layo kurup hadu arphaway tali ki ternia Injek na katay ka jingjia elgarib ulangat ha ka kendan ha ka ba ula sya keno ba ula kenyat ya unong pahara bat ula bered ya uternia persya ya doktor ha ka way na kitay ki dukan. Henry ka kunhun ya kun persya na ka binta jong elgarib kila kenta ya kitay ki jingsya keno